Kajing sosat kalik kawan cekesnong nong priang hakaba kalajia kajing tua Khyndew ke step senia jong kalai po trik ujumang arajar opsa ko belashimi kajing em jok saungot kinong shong shnong na artili kilong yeng kala pelong iki bor sarkar ban perkhat bat shimrai ban numle ya ka post mortem ya kite ki mediap ki blayo seilut hakan no phai singi jong kalai po trik ujumang arajar opsa Katalong kubor na kipulit kayethu bakibor penyat kasora civil subdivision but east khasil district kilha ban shemi karai namar kumbagalakdo ban poi syakate kasnong kabalong riat bha haban hiar palat nyo hajar laispa tli ki Mawkyndon kan long gabashitam ban Khyndew ki media bro sautli bat ban penhiar pat indaladep ka post mortem ong katalong kubor kabla ban rap ban alor kalinti ka basosan kasnong kamdan rui ka boarding electric ka network mobile Hashwa kani ka kubor palayo asailot ya baro sautli ki media Deputy Commissioner ke East Khasil District Wesi Sadu IAS ulaong baka sarkar kan ajing irap pisa syaki bahayeng jongkite ki saungot kata marsau lak tingka nakabentai way pay way ki balaklat hakani ka jingja laong baka jingse ye kite ki media kata jong ba pisar nong rum Khyndew po arsnem kerta hakalai po trik ujumang arjar psau pat laingot ki pat hakalai po trik ujumang arjar psau ki bedai ukpa kata uba ken mau singai Khyndew po arsnem ka kemi ka kongdenti ri atam ripo snem baru khun ulumlang ri atam khandri snem kerta hi kamlong ka basok namar habban kraj da ka bod breu ban wengi ki mau ki telong sken bad ka Khyndew ka bla telep hakate ga jaka kani ka jingla ban yo sailot ikite ki medyap ka deiru lingba ga jingtrei borba Jungka Khyndew jungka search and rescue team SRT jungka fire and emergency service ki bor pulit ka Khyndew state disaster response force SDRF ki nongshong shnong bat baro ki beidon benta kumban chukdo bakani ka jing tua Khyndew nakadaw ka jing slap jur bat ka jing Khyndew juma he ka miet ar khundai trik jumang arjar sa kelas dang na ka yeng jong ba pisar ka badan kham haneng bat lei telap lang ye ka yeng jong ba ken mau bat ko kurim lem mukhun jongki ki badan khamarum Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya ka met. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba Kasorkar mi kalamang kerpang ha jingi trelang bat kidukan naga ba kilapha da ukhau ba bhatam naga banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya